Ka Ujala Yadav, kaba na ka shnong Holipur, ka thaiñ Saipur, Ghazipur District, UP, ka la kam ba ka la ïohi ïa ka Sonam Raghuvanshi habar jong ka Varanasi Railway Station bad hadien pat ha ka bus terminal ka Varanasi ha ka miet jong ka 8 tarik mynta u bnai. Ka Ujala ka la ong ruh ba ka la kynmaw ba ka Sonam ka la don lang bad arngut ki shynrang kiba dang samla habar jong ka Varanasi Railway Station, ha kaba ka Sonam ka la kylli ïa ka ba lano kan wan ka train ban leit sha Gorakhpur. Ka la kynmaw ruh ba ha kata ka por ka long kumba 10 baje mynmiet, ha kaba ka la jubab ïa ka Sonam ba ka train sha Gorakhpur kan wan ha ka por 3 baje mynstep bad ka lah ruh ban shim da ka bus ban leit sha Gorakhpur na ka Interstate Bus Terminal kaba don hajan hangta hi. Kumta ka Sonam ka la leit ban kylli shaphang ki bus ki ban leit sha Gorakhpur ha platform number 7, katba ka Ujala kaba dang ap ïa ka bus ban leit sha Ghazipur. Ka Ujala ka la ong ba na ka daw ba ka don jingïadei bad u bakhlad ka la wan na Lucknow ban leit sha Ghazipur. Bad haba ka la poi ha ISBT kaba don hajan ka Varanasi Railway Station, ka la ïohi biang ïa ka Sonam. Kumta baroh ar ki la leit sha kajuh ka bus kaba leit sha Gorakhpur lyngba ka Ghazipur. Bad ka la ïathuh ruh ba ka Sonam ka la tap ïa ka dur jong ka bad ka la don ruh tang marwei. Hapoh ka bus ka Sonam ka la shong hajan ka Ujala bad hadien ka la pan ïa ka phone jong uwei u briew uba shong hajan jong ka, tangba u khlem ai phone ïa ka bad hadien utei u briew u la ïeng bad u la shong pat sha kawei ka seat. Ka Ujala ka la pyntip ruh ba ka Sonam ka la pan ban pyndonkam ïa ka phone jong ka, ha kaba ka la sdang ban phone tangba ka la delete noh ïa ki number na ka call list shuwa ba kan pynphai biang ïa ka phone. Ka Sonam ka la kyrpad ruh ïa ka Ujala ba kam dei ban peit ïa ki social media hadien ba ka la ïohi ba ki don ki jingthoh shaphang kaba la jia ha Meghalaya. Ka Ujala ka la ong ba ka la ïohi ïa ka dur khmat jong ka Sonam ha ka por ba ka dih um bad ka synreit um ïa ka khmat jong ka. Ka Ujala ka la hiar ha Ghazipur bad ka Sonam ka la leit shakhmat da ka bus da ka jingthmu ban poi sha Gorakhpur. Bad kum lashai ka Ujala ka la ïohi ha ka TV ïa kaba la lap ïa ka Sonam hadien ba ka la jah 17 sngi na ka dhaba kaba don ha Nachgan, ha kaba ka Ujala ka la ong ba kane ka dhaba ka dei kaba jngai tang kumba 10 lane 15 kilometer na ka shnong jong ka. Bad hamar ba ka ïohi ïa ka dur khmat jong ka, ka la kynmaw ba kane ka dei kajuh ka briew kaba ka lap hapoh ka bus. Ka Ujala ka la pyntip ba ka phone sha ki bahaïing u Raja Raghuvanshi, ha kaba ka la ïoh ban ïakren phone bad u hynmen jong ka u Sachin Raghuvanshi, ha kaba ka la ïathuh ïa kaei kaba la jia. Kumta ka la phah ïa ki dur ki saw ngut ki shynrang kiba la shah kem, tangba ym dei pat kijuh ki briew kiba ka ïohi kiba la don lang bad ka Sonam habar jong ka Varanasi Railway Station ha ka miet jong ka 8 tarik. Ka Ujala ka la leit ban pyntip ruh ïa kane sha ki pulit ka Nandganj Police Station ha Ghazipur District bad ka la ïakren ruh bad ki pulit ka Meghalaya. Kum ban shu pynkynmaw ba ha ka miet jong ka 8 tarik mynta u bnai ki pulit ki la leit kem nyngkong ïa u Akash Rajput kiba la phong kum ki riew paidbah na Lalitpur District bad u Raj Kushwaha ha katei ka por u khlem pat shah kem. Hynrei mar syn ïoh jingtip ïa kane ka jingshah kem u Akash, mar mar u la pyntip sha ka Sonam ba ka dei ban wan pyndem noh. La antad ruh ba ka jingthmu jong ka Sonam shuwa ban don kiba shah kem ka dei ba kan leit sha Siliguri bad kam ba ka la shah rah bor da kaba ong ba na Meghalaya la kit ïa ka sha Siliguri da ki briew kiba kam ithuh. Ka don ruh kiba la antad ba ka Sonam ka don jingthmu ban thied rieh sha Nepal na Siliguri lane da kaba ïaid lyngba ka Gorakhpur sha Sanuli Bhairawa kaba don u pud jong ka Indo-Nepal kaba jngai kumba 95 kilometer, katba na Siliguri sha u pud Indo-Nepal ha Kakarbhitta ka dei kaba jngai tang kumba 36 kilometer.